Ki kena school barim ka ri kasi free morning school Nongston. Ha ka nyau tarik mentau benai kila pelong ya ke jing kendo lang. Si benta ban penpau ke jing ai ke blai kerpang ya ke ni ke slam ai jing kai ai na ke benta ki baduna ha ke yok kot. Bat ke ban sakenjo shen ke jing ya linti ka balai posnem. Ya ke ni ke jing lang la pelong ha ke hall barim jong kani hi ke school. Balawan ban si menta shwa kat tu kan ingut kibala kenjo sya ke jinglong samla bat jinglong rangba kibadan hala ki benta jong ke jing trekam ban yo ya phliu jumut na ke benta ke jing thmu ba bha ke jongki bat bakin sa pelong pat ya ke jinglang ke bakham he ha ka alphlai trek wagas ara 4% hadian ke jinglang na kaliang nongseng ke ni ke school uba kenet chadap ulawan ban ai kublei bat kit bak kriweng ya ki khna school lejong ki barim ha ka baula pen pauru ke jing kemen bakiladan hala ki benta ke jong ke jing im badan naki kibala hikai ha ki college badru kum ki principal hagi school bat ki bai hagani si na kaliang jungki kila yo ban jitru ya kattu kan ingot kinong kit kam naga banta ban pentulun ya ke jingthmu ke bapha ke jungki bat kila iwer kerpang ru ya ki bala yo jihikai naga ni ke school baknya poi rinti haga ti jinglang ke ban salong haga arpulai tarik wagas araja opsan nadu ka por chpo buji mstam Nagaliang jungi ki khna school ki barim jong ka rikasi free morning school da kamen sim jong ka jingsungu bat da kamen sim jong ka jingsungu khia kum ki khna school ki barim ki balad di ki umpuleu jong ka jingnang jingstan na ka school idon ka jingsungu khia na ka benta jongi di nagaliang jungi ki khna school ki barim idon ka jingsungu ka jing sngau jan na ka benta ka ni ka school ka bala sam ya ka jing nang jing start na ka benta chung i we ti de halor kata ka daw bat halor kata ka nongrim bangi kum ki khna school ki barem ni yawan menta ka sni hang ni banwan ye kendu i sar kenet chadap pan pau ya ka jing sngu buram ka jongi na ka benta ka ni ka sinjang ka bokraw ka ba mai la no sinyang ya ka dong ka than jongi baru ka we ka jingthmu ka jongi kum ki khna school ki barim ki ba ka bangiawan menta ka sngi ha ka ni ka jaka ha ka ni ka school kalong bangi don ka we ka jingthmu ka ba kham kongsan ne kalong ba panya perkhat na ka benta ka we ka kam bangin yo ban ya kendulang na ka benta baro ki khna school ki bala pas bat ki bala mino na ka ni ka school na adu ki por ki ba menchwa hadu uni usnam ba menta lensi bangin ya kendulang hak we kesni kata ka jing temu ke jong hak juga por kalong ru jing pentip sabaro gitu ki khna school ki ba lapas no bat ki bala mino na ke school ba kani ke jing yalang ke jongi menta kalong ba nilai penbet bahkan sedon ke we ke meeting hak arplai trik jong benai agos arajar usan hak por shpo je hak ni hi ke juga jaka jongkari kasi free morning school ba kum ki khna school ki bala arim pat ki bala pas no na ni school ki bala don halagi jongki jakatri halagi jongki snong halagi jongki yingki sem ba ngindon lang ya kaju ka mensim jong ka jingsu khia bat ka jingsu e bat ka jingsu buram bangin ya kendulang ha tu kasni katarik ka bala bu ka balong arplai tarik agos aracara usan hakani kasni nilai rai ban kan sadon biang kawe ka meeting kata kadai kan long haka apply tarik bana agos arja pesan haka ka school ri kasih free morning school tiya kini haka ka sni mulajit ikinong kit kam kiban peniat haka ka sni kita kilong sar shanbor jarin sar jirastar kharkliang sar gilbert thongni miss ibeles thaba miss ibandri kanti kharsentew Sar Sylvester Karsentew bat isar Skemborlang London. Tila kerpat ya baro ki khna school ki balami nagani ka school ki khna barem jo kani ka rikasi free morning school bakinyawan hakate ka apply tarik agos 2000 Iya ka inuang ka sa alam ya ka nuksa ka babata a good example to the society kata ka di pokongsan namar kali ka jup ka pakibriu kila klat ya ka akor ya ka buram ya ka jingting buram yo ulai kila klat dalada mapi pi ai petang ban pani ha ka imlang ka salam
tang ya kata ru kalau ada ke kemen ke bakrau mah ba dari lembaga negara school yo ya ka akor ya ka buram ya ka tibriu ya ka tiblai ko masya Allah nama kata hi ka ka bakrau ta mak madu blai ta kata hi ko kong san ta to nang yai beten bapin ya kendo bapin ya ayu ta nga kit bok ke ruang ru ba ka wai ka sengi kimi ke male na pi kimi ke MDC na pi kata ru kadi ka jinang no de kat no kan nom ka ba semua tenat lada mo nani pi adon hakano kano ka government department mo aba pi mo pinlong ka nuksa ka baba ke apa pi don hakano kano wat apa pi don ka business ru tengah kermen pi ai muslim lam ye kiwai bat kawai ka mengaku ala don sisa kitu ki ex student di bobokli ki sakman ki long kenrum kenram ru ngaso nginele konsult lang ke nginlong kita ki counselor kan ye kiwai nomor pitip mentakan ka Meghalaya ka kuslai ba balajur peladun drugs lada ma pila panlong kita ki counselor ye kini ki drugs adik rukan pila pansang kowe ka group lemba isar kadon kamai ki counselor ki ban yarap ya kan ke imlang kasalang ki badan ka drugs adik bat kiwe ki adik mo ki basmeu kalau ada ka grup yang sim tangkan ni ka inisiatif pengin long kita ki nong pan bahaya ki mlang salang ni ale ban ngong ban nong ki counselor ki nong di drugs ba ki nong di kiat na ki nong ki kena ki badi biri di cigarette dadu dangret mo ban eradicate mo kata suaru pile tang kata kambabar monong God is with you ublay guide yepi ublay yarap yepi namar wat klet ka gospel Matthews kala nong basan kat Andrew sok ki batangan bat ki baslian ya ka hak ngangan sampai kadang yaki kata kamu God will guide, God will help, God will support kata kadi kecing mutri ngan karpa dia ka sorkar ai tang baki nong hikai kini oja ngakat ni malale yang awat ya rap ikini bikini oja tang bikini oja kinong hikai ngalak kemen namar mental 19 ngahap sil na pelalajar kat baga government kampak support sisnem arsnem laisnem sausnem da kampak support ngapsai na pela nanget ke government kan sutu kata nganong pet kat ni ngalale ngampua bapinai yang ai kini kinong ikai kan